Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip kham bniah phi lah ban call ha kine ki number. U Block Development Officer jong ka Mawkyrwat C&RD Block Bah I Lawriniang, ha ka 10 tarik u Jymmang 2025 u la plie paidbah ïa lai tylli ki jingtei jong ka Government LP School ha ka shnong Rangthong, South West Khasi Hills District. Kine ki lai tylli ki jingtei ki kynthup ïa ka jingshna ka ïing shet jah, ka jaka shong bad ka jaka leit bar ba la mang lyngba ka skim PMAAGY 2023-2024 kaba kot 20 lak tyngka. La sakhi ïa ka jingplie ïa kine ki jingtei da ki nonghikai, ki nongkitkam jong ka School Managing Committee, u Myntri jong ka shnong Rangthong Bah Kitborlang Nongrem, lem bad u Assistant Engineer jong ka Mawkyrwat C&RD Block Bah K Malngiang bad ki khynnah skul. Hadien ba ka Balang Presbyterian Rangthong ka la ai ïa kane ka jaka kaba thymmai, ngi la ïoh ban tei ïa kane ka building kaba thymmai lyngba ka state scheme kaba la ïarap lyngba ka mission jong u Chief Minister ba la kwah ban pynbha ïa kane ka school, government school ha kylleng jong ka jylla. Te ngi ruh hangne shnong ngi donbok sha ngi ïoh ïa kane ka school ba 37 lak ha kine ki snem kiba la dep. Bad ngi la ïoh ban tei. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa ban tei ïa kane ka building kaba itynnad, ngi la ïa pyrkhat na ka executive dorbar jong ka shnong bad kumjuh ruh na ka liang jong ka VEC. Da ka jingïasngewthuh jingmut lang ngi la pyrkhat ba ngin pynbha ïa kane ka compound jong kane ka school. Bad ngi i kumba long mynta ka fencing ngi la don nangta da ka jingïarap na kane ka scheme kaba ngi ïoh mynta pat. Ngi ïoh sa mynta ïa kane ka kitchen, ngi ïoh sa ïa kane ka additional building, ngi ïoh sa kane ka gallery, bad kine ki jaka ïeng kiba ngi ïeng mynta, mynta sa ki toilet kiba biang ngi la ïoh mynta. Te ngi dang don ruh shuh shuh ban nang pynbha shuh shuh ïa kane ka compound jong kane ka Government LP School. Bad nga sngewsarong ban ong ba na ka building kaba rim kaba la jot rathai katto, mynta ngi la ïoh ïa ban ïohi ïa kane ka building kaba thymmai kaba kat kine ki jingtei kiba ngi ïoh ïa ban plie mynta sngi. Te sa shisien nga ai khublei ïa ka office jong phi, ïa ka team jong phi, ki staff baroh kiba ju trei shitom, kiba ju trei lang ryngkat bad ngi shnong. Bad nga ngeit skhem ba ngin nang ïa trei lang shuh shuh na ka bynta jingbit jingbiang jong kane ka skul kyrpang eh ha kane ka sngi kumba ngi ïa don khnang hangne, bad na ka bynta kiba bun ki kam ba dei na ka bynta ka roi ka par jong ka shnong ka thaw. Nga shim ïa kane ka kabu ha ka kyrteng jong ka shnong Rangthong baroh kawei, na ka bynta jong phi sa, bad na ka bynta ka office jong ka block. Te ka long kaei ka jingsngewtynnat ba lam rung ïa hangne ba mynta shisha kane ka skul kum nong shuh kum mynshuwa ka long perfect, la i la don lut baroh. Kaba ngi ju kwah man la ka skul ki dei ban don ki kitchen garden, hangne la ïoh kitchen garden ruh. Te mynne nga dang ïeng hangne nga peit ïa kine ki khynnah ba ki la shna ïa kine ki jaka ïeng mo la ka jong ka jong, nga kynmaw por dang rit mynshuwa ngi ïeng lang ïa khñiat iwei iwei. Te kaei kaba skul jong phi ka long kawei kaba la don kata ki la shna lypa mo, la long discipline ka ïeng la ka jong ka jong ka ïeng. Te khyndiat pang kine ki khynnah, lehse kaba ngi pule hangne, ka long kaei ka jingkyrkhu ïa ki khynnah la ïoh ban concentrate ha ka jingpule ka jong ki, ban pule bha. Namar kaei ba donkam ïa ki khynnah ka long ka jingtrei shitom. Bad kynmaw ba man ka por ba ngi leit ha skul mo, kaba nyngkong eh na skul ka dei kata ka jingïaithuh, ka jingïalong kawei kum ki nongshong shnong jong ka shnong. Nga kynmaw ba bun sien hi da ngi la heh la san ngi leit shano shano ruh, ki kynmaw da ïakynduh para ba ngi pule lang, da ngi shu ïeit shu tynnat ba ngi pule lang la juh ka skul. Ïa kane ka dei kawei ka skul, ka campus kaba ai lad ïa phi ba phin ïa build, phin ïa don kata ka jingïadei, ka jingïeit iwei iwei para khynnah skul bad kum ki nongshong shnong. Ha kajuh ka por ruh ka long ruh kawei ka bynta ba phi ïoh hi ïa kata ka jingnang jingstad ba pule kham bha. Namar ba na ine i skul, kane ka jingdon jong skul jong phi hadien habud hynrei iwei la wanrah ym tang ïa ka skul building ba ngi ïohi mynta, hynrei ka jingtyrnai jong kane ka shnong kaba la pynmih ïa kita ki khynnah nangne la paw hadien habud ha ki liang bapher bapher jong phi. Te sngewtynnat shibun ba ngi don mynta hangne, baroh ngi don hangne, nga ïoh kat kane ka campus ngi don lang hangne, ka long ka jingkyrkhu ïa ka shnong, ka long ka jingsngewtynnat ïa ngi baroh ba ngi i ba ngi la don kane ka building kaba biang, bad ki khynnah ruh nga ngeit ba nangne shakhmat ka jingpule ka jingkiew jong ki ruh kan nang ïaid shakhmat bad kan nang kiew.